Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakasi jantia Presbyterian Synod Pdeng kalayo aban pelat Paidbah ya ka Spine Network kadekawi nakijing trikam jong ka media center. Ya ka ka Spine Network la pelat mentakasi ka khatsan trik uleber arhaja apusan ha ka jing seng Synod Pdeng ka baningkong ha ka balang Presbyterian umlingka. Ka kentin Spine kadeka jing penyesok lang ya ki santali ki daktho SPINE ki badan ki kentin ki bakit jing mut bha ha ka ketin pareng bat kani kamut Synod Pdeng Initiative to Nurture and Empower Network. Spine Network kadeka channel jangka KGP Synod Pdeng. Kaban penmi ya ki program ki baper ha ki rinsan social media. Kom ki program ki ban ai jeng hikai, ki ban ai mensim, ki ban penklan ya ka jengai Kristan. Kan long kalat ka babahatam na ka benta ki khun samla jangka Synod bakin say yala ki sab bakarpang ki bauble ulapen kop haki lingba ka jingpen I ha ka ni ka rinsan. Kan long ru ka rinsan ban yalap yau Jesus Christ ya ka perthai salonsar ban pendan burom ya ublei u badan bor baro. Reverend Moderator, ki para menget bara ki badan napo kani ke Synod, kaba ihit kajongi ke kasi jantia Presbyterian Synod Pdeng, kaba ki long shwa ki layo ipau, bat lapos niu ya kejimpen long, hagani ke rilum kaba ihit kajongi ya ke kasi jantia Presbyterian Synod Pdeng. Ki prabangai ki bana ki weipat ki Synod ki bahapo ka General Assembly Presbyterian Church of India ki fraternal delegates ki bana po ki khat weitli ki weipat ki units ki balong ki man ki ba I ki jongi kum ka KGP Synod Pdeng ki prabangai bat ki parlok ki badan hingga por bat ki bala ban yo I ya ka live streaming hingga por ka jingkub le yapi na ka kasi jantia Presbyterian Synod Pdeng haga kerteng utrai bat unong penem unong sospa jengi u Jesus Christ haswaban pli ya ka social media network jangka kasi jantia Presbyterian Synod Pdeng kum ke Synod ngidan ban penpau katto katni kum ga lampang ke KGP Synod Pdeng haba ka phai ya ke jinglong jingman jangka por nak bentaban sai ya ke jingbam bakan jaman sim ban yada na ke jing hikai ki babakla ki bakta ya ki mensim ki bakodar ki badan ngini gisgi ban pen klan susu ya ka jingai ki kon jang balang hapo jang Synod ban saya ki sam ki bakarpang na ki kon jang balang ki bapo Synod ka bau bleu lai ka Synod kayo I ya ka jingdawa ban pendan kamru ya ka electronic media kum ka we na gilat ban pen urlong ya gani ke jingmu ka darbar perkat kam ke Synod ke balang Presbyterian Karang mau kan ro Presbyteri hakitarik arpu hadu arpu saw ubnai leber arhajar arpu saw ban pen urlong ya gani kala shim ya karai bagas Synod kan danno ke media center jengka lapha ru saka executive committee batla aibor haka executive committee banle ya ka badan kam kum ke Synod ngipen pau ka jing sngongu yoblei namar ka jingiram lenti jengu badaka jing kershan ka jing trailang ka jing IT mat bat mensim ka baklem tengkai ki kon ka Synod ki badan ka jing tibit hak banta baper jang social media gum ga Synod ngilala ban ngam kham juliu hak bai dei bat ki jing don kam jang media center bat kum ju ru kum no ban pendon kam ya ka social media ka executive committee ka balang hak arpo tarik ubnai rampang jang next name arjar arpusan
Haba ke media center komiti ke lawan ra ya kedur ke basyai. Jang ke media center. Ke Synod dah ke jing skau scam. Kala shem ya ke rai ban rungno sya social media platform. Bat ban pliru ya ke channel ke sengi. Ke khat santri kulber arjar arsan. Ha ke jing syakri ke por. Dagba on airu ya ke kerteng. Kaba ke pertai shit lup ke sengau tu syai ya ke jing temu. Ke jing angnut. Bat ke jing duai. Jang ke kasih jantia Presbyterian Synod Pdeng. Kata kalong ban syakri ya ke kam. Ke jong play. Kumtala shim ya ke rai. Baya ke kerteng jang network. Antip kum ke Synod Pdeng. Initiative to nurture and empower network. Lani ban onglengkon SPINE network. Lani spine network. Dagaktiin kabasuk ban onglengkon. Baka pertaikan sengal tu syai. Ya ka jing duai. Bat ka jing angnut ka jangi. Nah ka bendagan ka jing temu ke Synod kalayakut baya ke media center on bu haka ying Synod office haka malah ke baar ha pernai demim haka ba ondan ke jengdan kampara lembet ke studio ke bayaran kador bat kacuk ke bamenta nagane ke studio ke media center committee kan pendem bat pentrikam ya ka jengtemu jangka Synod lembaga social media network. Naga di ke studio, ke Synod kan yang beniaram iki kon jangka balang. Kibor balang baro apa jangka Synod. Ban betin lentiru iki. Ban yalam, haga jinglang bagan zaman sim. Ban pen urlong, ya ka jing temu jengki. Haga jing syakri, lengba ke social media. Ban pen urlong ya kini kadawa ya kibabon ki jingdon kam tang kitiar ban pendon kam nakam tak audio and video production ka executive committee kala Pdeng ya ka jingturwa ka media center committee kala bu ya ka mang ka balong khat saulang lai pu arjar sispa arplai tengka nang ta ki jingdon kam ka studio hagi babun ki benta naduk ki kamera ki kenro ban snaker pang ki furniture bat ki way ki jingdon kam ngi kermen scam bada ka jingduai bat ka jingkersan jang ki kon jaga Synod naduk ki balang ki distrik ki presbytery ngin la ban pen urlong sen ya kani ka media center haga ying Synod office kat bang idang don ka jing kre ya ka media center jang ka Synod haka office ka jong ka kum ka jing sedang ngim artatin bangila ban pentulun ya ka kam bat ka jing sekri lang ba ka jing karsan jong ki atli ki balang hapo jang ka Synod Pdeng da haka ba pendon kam ya ki jing dawa ka media center lang ba ki studio jong kita kebalang ke baki kitan. Suaban penkut kum ke Synod ngi penpau ke jeng sengungu yo play. Namar ke technical team jong ke spine network. Ngi aingu yo play ngi sengauru ban penpau hakmat jong ke Synod hakne ke por bat Pdeng jongi. Da ke jengan pada ke jeng sengu scam. Ngiladon Kisamla ke betbit pura ke social media. Lagade ke pre-production team, ke production team jengka, ke post-production team, ke graphic designer, ke expert ban handle ya ke social media accounts jengka media center jengka Synod. Tang bangidon gini ke expert. Hendrai ngidon ru kisamla. Kibala master ke social media.
Kibah ka jingi trailang Pdeng jungki ka wei ka jengmut. Ka jingi kersan mar keliang lang bakasam aga social media ka baki kidan. Ka jing IT mat mensim ka klem tingkai jungki. Bat kiba pensat penpau syair uka komiti. Bagi dan hapa ketunrai ka nuhut ka jungki. Ya ka thang ban penyo om tang halade. Ndai ya ki weiru ya ka Hima ka jong play. Kani ka jing persang barit jongi rengkat ka jing pengentang show play. Ngis ngos kem bakas pain dan work kan long ka jing kerku ya ka mensim ka bakap dara pok ka Synod. Haga rilum ka ba ihit ka jongi. Kum juru aga patay sitlum. Kum ta kum ka Synod ngikar pahat ipi pinsaw bahaban ay ya ka jinggersan mat bat mensim. Habaw moderator jongi unpli ka ni ka par tang kum ka dak jong ka jingpli ka ni men diasnta kabay daydur bat ka jing sikri ka jong pli. Let's say na Pdeng jupi ki bamla ban yo isay. Ya ka ka balapan pao ha ka ni ka par. Henry hadin jong ka jing seng. Ngekarpahan ipi like sa YouTube channel. Jong ka Spine Network pin yo isay. Ya ka. Ngaw baru ban subscribe. Ya ka ni ka Spine Network. Daga ba type Spine Network. Lane type KJP Synod Pdeng. Lane scan ya ki QR code balabu hakmat jong ani yang manega ba pin mi nang ni. Bat kumju ya ki QR code ke balabu akimadan jong jing sing Paidbah. Hagas ngi ke bala syai. Ke balabu akibabun kilan. Ban rung ha jaga jong jing sing Paidbah. Ka ba balang hang ni lengka kelapan krek. Ngi aingu lengba ke media center committee. Ka jingkersan jong balang lengka. Hakabai debat kini kepor. Kan long kepor ke ban sa jingan mau. Kan long ru ke senjam ke batmai. Ba ublay unkerku. Unang ye te slay ke jingkerku. Hakaman sim. Lengba kini ke jing syukri ke barit. Tu ublay unkerku. Unben krau. Ya ka jing bersyang ke barit. Ya ka jingkut jengmut jengi. Kekasih jantia Presbyterian Synod Pdeng. Ublay nak mentang puram juga aman. Kublai sibun pastor, ya katu kajing keran lamprang jong pi, ya kajing temu jong keneka media center, jong ka KJP Synod Pdeng. Tengah kerpat in sengau bangin ya yang lang baro. Hakene kapor en yok ban plino, ya ka Spine Network, jong ka kasi jantia Presbyterian Synod Pdeng. Haga kerteng ka jong ublay ukpa, ublay ukun, ublay umensi makuy. Bat da ka jing pen kubor, jong ka kasi jantia Presbyterian Synod Pdeng ngaple Paidbah hakene kasngi ka khasan tarik March hajar pausan haka jinga sang Synod ka banengkong haka balang Presbyterian lengka yaka Spine Network kabakit yaka jingmut Synod Pdeng Initiative to Nurture and Empower. Nadu kan dikasih, kan network, kan long kalat, ban hikai, ban penskem ya kajingai, ban pendon kam ya kisap bau belai ulai, ban saki yau Yesus Kristus syaka petai. Tu belai kerku, bat penkrau, ya kan ka jing pesang kabarit, jong ka kasi jantia Presbyterian Synod Pdeng. Amen.
Kani kadai ke Spine Network jong ka kasih jantia Presbyterian Synod Pdeng. Ke Spine Network kadai ke wei na ke jing trekam jong ka Media Center jong ka kasih jantia Presbyterian Synod Pdeng. Ke kentien Spine kadai ke jing penyo salang yaki santeli ki alfabet SPINE kibadon ki kentien kibakit jingmut hak kentien paring kumni. Synod Pdeng Initiative to Nurture and Empower. Ke Spine Network kadai ke channel jong ke kasih jantia Synod Pdeng kebanwan ra yaki program ki baper hak social media platform. Ki program ki ban ai jing hikai ki ban ai mensim ki ban penklannya ke jinge kan longru karensan bagi kon samla jong ke Synod ken saya ki sap bekerbang ki bau belai ula penkup lagi bahkan longru karensan ban yalap yau Jesus Christ syaka pertai bad ban pendan burom yau belai barong. The recommendation of the Executive Committee was placed and discussed at the Biennial General Assembly at Chatlang, Mizoram Synod on the 1st to 5th May 2024. The Biennial General Assembly resolved unanimously to grant the Provisional Synod the status of full-fledged Synod. The Provisional Synod acquired a plot of land measuring 32,195 square feet at Umpernai, East Casils, with a purpose to construct the Synod office. Latung yaka kasih jantia Synod Pdeng daka Presbyterian Church of India kon ke Synod Bapura haka praterik u September arza arpusau. Pat kumta kom ke Synod haka jing sedang banyai lenti jongka haka jing syakri yau blai bat yaki bangit nalor pat ki wei ki jing trai jongka kala tau yaki lan panwan syakmat ban ai yaka jing syakri lengba ke social media ublai unkurku yaka Synod Pdeng haka jing trai jongka bada ka jing syakri ke jongka yau blai bada ka gospel uji sukres ublai unkurku yaka Synod Pdeng baru ublai unkurku yapi barok ki bepet pat ibakni yaka Spine Network kublai shibu. Dan ya duai. Ublay bok pa jong yu baha beneng. Ni ai ngu yame pangilala ya kaban pli ya kene ka Spine Network jong ka khasi jantia Presbyterian Synod Pdeng. Ha kene ka sngi ha kene ka puar bat kene ka kenta. Trai baik kene ka long ka network. Kabalong kalat ban yo ya ka jingikai ban penskam ya ka jingat ban pendon kam ya ki sap ki ba me melaai ban saki yau Jesus Christ bat ban pen sapriang ya ka gospel jong ka jing pen im jong me syaki briu barok haga kerteng ka jong uturai baru nong pen im jong yu Jesus Christ. Amen. That's the Bible.